Te haba ki khun Israel ki don ha kum kata ka bynta, kynmaw ba U Blei um shym la shong kylli kti, um shym la peit kai. Hynrei U Blei u dang trei ka kam ka jong u na shalyndet ban leh aïu, ban pynkhreh, ban sei ïa uta u nongpynlait. Ban sei ïa uta u nongpynlait. Namar balei, namar ba hapdeng ine baroh khoit U Blei u ïohi, U Blei u tip ïa ka jinglong ka jingman baroh. Ba hangne ngi i da lynnong kaba ar, ong ba sdang ïa ka jingïathuhkhana shaphang u Moses. Te kato baroh ngi tip shaphang kane ka bynta. Te la kha ïa u Moses, te la hynrei pat la ong ba u syiem um pynïap. Te la dei thep ïa pa hapoh kriah, la pyntuid da ka um, la hynrei la ïoh da ka khun syiem, bad u la shah tieng khun noh ha kata ka khun syiem, bad u la shong, u la sah ha ka ïing syiem, bad ka jingim jong u kum u samla. Te hynrei kaei kaba jia ba hangne la ong ba kum uta u briew hi la ong ba um neh ban shong ha ïing, u la leit shang sha shatai, u la ïaid ba ïeng, u la peit bad u la ïohi. Shisien la ong kumno, la ong ba uwei u briew, uwei u nong Egypt u shoh ïa u Hebrew. Ïarau para jait, para kynjai, para doh, para snam. Te hangne hi ngi sngewthuh ma kum ki briew, mano hi ban lah shah haba don mano mano ban wan ban jrong kti, ban shoh, ban dat ïa la ki bahaïing, para doh, para snam. Dei ne? Lada dei kynthei ruh ka mut ïa kyrwit beit hi. Mo, ym lah shah. Te hangne ruh ngi i kaei, ka jingbym lah shah ka jong no, ka jong Moses ba u i kata ba kaei ba jia. U la peit shane bad shatai, u la pynïap ïa uta u nong Egypt. Dei ne? Te hangne ngi i ba kawei ka jingbakla ka jong Moses. Namar na ka daw jong ka jingbym lah shah ka jong u, u la ngop noh ha kaei, ha ka shrip jong ka pop. Kumba u Kain u la ngop kumjuh ruh u Moses. U Blei u ong ïa u Kain, me dei ban husiar, ma, teh la ka me lade. Peit ka pop ka la ap ban bat, ban khum ïa me. Hynrei u Kain um pynleit jingmut. Te kumjuh ruh u Moses ne um shym pynleit jingmut ïa kata. Hynrei pat kaei ba jia, namar ba la shlei palat um ban ong ngan pynmih beit shabar. Kata dei ka jinglong jong ngi mo. Dei ne? Lada ban set hapoh um lah, hap ban kren beit, hap ban pynmih beit, hap ban pyllait beit. Dei ne? Lada dei ka ktien ne, te ka daw sa pynmih lut ki kyntien kiba sniew ba sniew ruh. Namar balei, um lah shah da buh hapoh um long. Da lah tang pynmih ktien babha ruh biang. Dei ne? Ba ding sympat u bom mo, da dang ta bom la dom palat haduh bym tip shuh. Ta kdiah kti kdiah kjat da mong da ei ruh ym lei lei. Ni ym long ban set hapoh. Jingbym lah shah. Ne pat kaba ma bha, kine ka ïalam sha ka pop kaba khraw bha. Te hangne ngi i Moses u poi sha kata ka bynta. Te kaei ba jia, na ka daw jong kane kawei ka pop ka pynlong ïa Moses ba un leh noh, u phet noh na ri Egypt. Phet noh na ri Egypt, u leit pat sha kawei ka jaka. Ka jaka kaba thymmai kaei, ka jaka kaba kyrteng ka Midian. Te hangne ngi i bha kawei ka bynta. Tang na ka daw jong kawei ka pop ka pynlong ïa u ba un phet noh, ba un jngai noh. Da wanrah pat ka jingim jong ngi Khristan, ngi ruh hi ngi ju mlien tang namar ba ngi la leh bakla, ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Ka lah ban dei kawei, ngi phet jngai noh na U Blei. Tang namar ngi la kum pynsngewsih ïa U Blei, ngi la kum leh pop. Namar ba la tip ka pyrthei baroh kawei. Moses une dei phet mai ba la tip. Ki leh aïu? Ngi ruh ngi jngai noh. Ngim wan shuh sha jingïaseng, ngim wan shuh sha jingduwai, ngim wan shuh sha jingsyllok, da wan ki nongsyllok ha ïing ruh la rung na kamra neng, bud kito ki dang mih na kamra ba shadien. Phet rieh bad leit sha ki jaka kiba ki ïoh jingtngen. Ïoh ei shong ha kita ki jaka kiba ym don mano mano ban pynthut. Ym don mano mano kiba wan ban beiñ ban kynthoh. Te hangne u Moses ba u don hapoh Midian, la ong ba ka la long kata ka jaka kaba ai jingsuk, kaba ai jingtngen hato. Namar dei ka dkhot kaba 12 hato ka lynnong kaba 2 ong noh, la ong ba, bad u Moses u la sngewbha ban shong duh ha kata ka jaka. U la sngewtynnat, sngewkmen, u ong kane dei ka jaka kaba nga lah ban shong suk. Lait na ka jingkiew kaw kaw kaw, lait na ka jingshah kynthoh, lait na ka jingshah beiñ, lait na ka jingshah thwet. Hawei, ha u phad. Ta ka daw phi ne, balei kiba ki myndih ki sngewtynnat ban shong beit tang bad kiba dih. Ki myndih ki sngewtynnat por ban pynlut ha kita ki jaka ba dih. Balei? Tang shu wan sha ïing shong ha ïing, shah kyrwit. Kam dei jaka shong suk. Te kiwei kiwei ki bynta kiba don, ki jinglong jingim jong ngi. Te bad hangne ngi i ba Moses u la klet noh ïa kita kiei baroh kiba la jia. Sdang ban klet, bad te mynta lei kumno, la ïakynduh paralok thymmai. Te ha kajuh ka por la ïoh sha ka lok, la ïoh don sha kaba ïeit kaba thoiñ, la nang kham sngewtynnat. La ïoh sa ki khun ki kti, la nang kham skhem shuh shuh. Ka jingim jong nga la biang ne. Ki para jait para doh ne ka por la klet noh, ki mat dep ai bad ja, ki mat dep shitu. Nga ïa la jong ne nga la lait nga la suk. La sdang ban long comfortable. La sdang ban klet noh ïa kita ki baroh. Ha ka jinglong jingim jong ngi ki bun ki liang ta. La shah pynmatlah, shah pynthame. Ha kaei? Ha ita i jingsuk ba ngi ïoh tang shipor. Shah pynthame. Ngi klet noh. Ba hangne ngi i ba Moses u la don beit hapoh ri Midian baroh 40 snem. Tangba kawei pat ka long ba, wat hapdeng kita ruh u Moses u pyrkhat ba un ym leit shuh sha ri Egypt. U Moses u pyrkhat ba un ym treh ba un leit ban pyrkhat ne ban kynmaw biang ïa kita ki kur ki jait ki jong u. Um treh shuh ban leit ban ïarap ïa ki. Hynrei pat kaei kaba jia, long ba U Blei pat na lyndet pat don kata ka jingtreikam. Te U Blei u dang pynkhreh ïa u Moses na ka bynta ka plan ka jong u. Wat hapdeng jong kata ka jing, ba u don hapdeng kata ka jaka jong ka ri shyiap. Te kum u nongap langbrot u shang kylleng kylleng ki jaka, u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka kaba jngai. Te kum ki Bedouin bad ki nongshong ring trep ki khih na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te kane ka long shi bynta ka jinghikai ka jong U Blei ïa u Moses ba un dup long uba ithuh ba tip ha ïa katu ka jaka ri shyiap hapoh Midian, khnang ba lashai ynda ki khun Israel kin mih, u Moses un ïalam ïa ki lyngba katu ka lynti kaba u la im, u la shong, u la sah, uba la ithuh lypa. Te ka daw ka jinglong jingim jong ngi ruh, phi ne, kane kawei, kano kano ka jingbanbeiñ, kano kano ka jingeh, kano kano ka jingïashem, ka jingkynduh kaba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ba kane kawei barabor hi, wat haba ngi thmu da kumwei, wat haba u Soitan u thmu ban leh sniew ïa ngi, hynrei pat U Blei u pynkylla, u shim kabu ïa kata ban ïa u, ban ai jinghikai ïa ngi. Blei u shim kabu ïa kata ka jingleh beiñ, ka jingbanbeiñ, ka jingkhruwit ka jong u Soitan na ka bynta ban leh u, ban pyndep noh ïa kaei, ïa ka jingthmu, ïa ka plan ka jong u. Te ka daw ngi shu, mo, ngi shu ong ba, oh, namar ba ngi la shem, ngi la mad ïa lade, te ka daw ngi lah bha ban ïarap ïa kiwei pat. Kano kano ka jingeh, ka jingjynjar ba ngi la dep ban jop, ka suk bha ïa ngi ba ngi lah ban ai jingmut, ngi lah ban hikai, ban ïarap ïa kiwei. Namar balei? Ngi la dep ban experience, ngi la dep ban tip. Namar balei? Na shalyndet hi, wat hapdeng jong kitu ki baroh ruh, ka jinghikai ka jong U Blei ka rung, ka bsut. Bad kynmaw kane kawei, haba ngi don hapdeng kano kano ka jingeh, kano kano ka jingtynjuh, kynmaw bha, katba ka jinghikai ka jong U Blei kam pat ïoh ban shu thied ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym pat ïoh lah ban mih. Ngin ym ïoh lah ban, ngin ym pat lah ban ïeh ban lad ïa kata. U Blei kwah ïa ngi ba ngin ïoh jinghikai beit na kata. Ynda ngi la dep ban sngewthuh, ynda ngi la ïoh jinghikai, dei hangta U Blei u sdang ban shift, ban pynmih ïa ngi hangto, ban pynpoi pat sha kaei, sha kawei ka bynta. Te ngi i hangne ruh ba Moses u long hangta, khlem pyrkhat Moses, u khlem khim mut ba un leh kiei baroh khoit, um tip ïa kaei ka plan ka jong U Blei, hynrei U Blei pat u pynïaid lynti ïa ka plan ka jong u. Kumjuh ruh ïa ka jinglong ka jingim jong ngi, ngi ngim tip lut kaei kaba U Blei u pyrkhat, kaei kaba U Blei u don, kaei kaba U Blei u mut ban leh ka jingim ka jong ngi. Ngi, te ka daw ngi buh ka jingkylli, balei ba U Blei u shah, balei ba U Blei u phah ïa ngi ba ngin ïaid lyngba kum kine ki jingïakynduh ka jingshem? Balei U Blei u ailad ïa kum kine ki jingeh ba kin wan na ka jingim ka jong ngi? Ka jubab ka long ba u kwah ban ai jinghikai. U kwah ban ai jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi. Te kumjuh ruh ka long ha kane ka rukom, ba ngi phi ruh phi dei ban ïohi ïa kita ki jingtynjuh ba phi kynduh kum ka jinghikai. Bad ynda phi ïohi, phi shim, phi pdiang ïa ka da kata ka rukom, kan kham pynsting ïa phi ba phin ïaid shaphrang. Lada phi shim ïa ka kum ka jingleh beiñ ne ka jingïehnoh ka jong U Blei, ka jingbym ïeit ka jong U Blei, la long thik kumba phi nang tangon shuh shuh ïa lade, phi nang ïai pynjur shuh shuh ïa kata ka jingbanbeiñ. U Soitan la banbeiñ mynta, la banbeiñ shuh da lade ïa lade pat. Pynjynjar Soitan, la nang pynjynjar shuh ne da lade ïa lade pat. Phi hap ban pynkylla ïa kata. Te kane ka poi sha katu ïong mynne, ngi hap long positive thinking, ngi hap ban don ïa kata ka perspective ne kata ka rukom ïohi kaba bha. Ba barabor hi U Blei u don kaei, u don ka plan. Te ka daw u Isaïah u ong mo, u ong mynne ka jingmut ka jong phi ka ïapher na ka jingmut ka jong nga. Ka jingthmu ka jong ngi ka ïapher na ka jingthmu ka jong U Blei. Hangne ba hangne ba khadduh pat, te ngi pyrshang ma kane ba ngin leh kano kano ruh, hangne ba U Blei u don ka plan na ka jingim ka jong nga bad jong phi, kan urlong beit ka plan. Te ngi pyrshang ban phet shano shano ruh, ban leh kano kano ruh, ba khadduh hi kan poi beit sha kaei, sha ka plan ka jong U Blei. Te hangne ngi i ba ha kito ki dkhot ba khadduh, mynta u nongpynlaitluid u la phet noh. Um don shuh. U U la jngai, la leit shong la ka jong, la sdang ban pynleit jingmut ïa la ka jong ka jingim. Te hynrei pat ki khun Israel la ong kumno, la ong kim shym la duh jingkyrmen. La ong kumno, ki la sdang ha kita ki sngi, la ong kumno, la ong ba mar sngap uta u syiem ba pynshitom beiñ ïa ki, uta ba nyngkong. La ong ba ki la sdang ba kin leh aïu, ba kin wad ïa U Blei. Ka jingjynjar bad kata ka jingban beiñ ka la long kaba jur haduh katta katta. Ong kaei, khadduh ki la sdang ban phai shano, sha U Blei. Naba sdang kim long kumta. Naba sdang da nyngkong ki dang shaniah beit ha la ka jong ka bor. Ki dang shaniah beit ha la ka jong ka jingstad. Ki sngew beit ba ki dang lah. Hynrei mynta pat ka la long shaba palat. Kata ka jingban ka la long kaba shaba palat ruh ba ki sngewthuh ym lah shuh ba khadduh ki phai shano, sha U Blei. Ba ki ba jia to ki dkhot la ong kumno, la ong ba, 23 la ong ba, te ki khun Israel ki la ud. Namar kata ka jinglong mraw ba ki la lynñiar ruh. Ba kata ka jinglynñiar jong ki ka la wan kiew sha U Blei namar kata ka jinglong mraw. Kynmaw ba nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingim jong phi don la ka jong ka jong ka jingïatynjuh, don la ka jong ka jong ka jingeh, la ka jong ka jong ka jingshah khñiot kiba wan na baroh ki liang. Hynrei haba phi phai, phi wad sha U Blei, kynmaw ba la ong kumno, la ong ba U Blei u ïohsngew. U Blei u ïohsngew. U ïohsngew ïa ka jingud. Nga long tip ne, nga ha ka jinglong jingim nga dei, nga long uba shaniah bha ha ka jingduwai. Nga ngeit bha ha ka bor jong ka jingduwai. Ba nga ngeit ruh haduh ba ka jingduwai jong nga dei kam, nga ngeit ba kam ju long kaba sdei. Kano kano ba nga duwai dei, Blei u ïohsngew, ba nga ngeit ruh ba U Blei u jubab. Lada nga tip ne nga ym tip ruh, hynrei lada nga sngewthuh ne ym sngewthuh ruh ne, haba nga duwai, nga ngeit beit hi ba U Blei un leh. Lada ka lah ban long noh wut wut, don ki por ba nga duwai ka jia wut wut, Blei jubab wut wut. Don pat ki jingduwai kiba shim por ki bnai, don ki jingduwai shim por ki snem ruh ba kan urlong. Tangba hynrei pat ong kumno, nga ïa bteng beit ban duwai. Don ki por hooid ka jinglong klet ban duwai, nga thait ban duwai. Ynda la poi lei mo, kata ka jingkham, ka pressure ka la kham duna dei. Mo, la kham lait ka jingeh jingjynjar. La sdang ban kham sting ka jingduwai. La sdang ban kham sting ban shah shkor ïa U Blei. Te hynrei haba U Blei u ïohi ïa nga ba nga long kumta, kaei ba jia? Ai pressure biang sa shisien. Balei? Ba khnang ba nga ngan wan phai biang shano? Sha U Blei. Te ba kynmaw ba da long kumno kumno ne ka don ka jingthikna ba haba ngi phai ban wad ïa U Blei hapdeng jong kita ki baroh, U Blei u ïohsngew jingduwai. U Blei u ïohsngew. Kumba u ïohsngew ïa kine, U Blei u ïohsngew. U ïohsngew ïa ka jingduwai. Ba ka don ka jingkular. Ba hooid ka jingduwai ka jong ngi ba ngi duwai ha ka kyrteng ka long kaba hooid bad kaei? Bad kaba amen. Lada ym don mano mano ba ïarap hajan jong ngi ruh. Kumba u Moses um don hajan jong kine ki khun Israel, u la leit sha jngai. Ïa, sa don ka por ba ma ngi ki nongsharai ngim don hajan jong phi. Ngi don sha jngai. Tangba kynmaw ba ka jingduwai ka jong phi, phi duwai bad ka treikam. Te phi hap ban don ïa kane ka jingpyrkhat ba hooid ka jingduwai jong phi ruh ka long kaba treikam, ka long kaba don bor. Sangeh noh ba phin buh kyrdan ïa ka jingduwai shaphang ka jingduwai. Sangeh noh ban bishar ba, oh, da duwai uta, da duwai uta, da duwai ita te ngan ïoh jinglaitluid, ngan ïoh jingpynkhiah. Sdang noh ba phin shaniah ruh ba ka jingduwai ka jong phi ka long ba treikam. Bad haba U Blei u la ïohi ba kata ka jingngeit jong phi ka long shisha kaba skhem ïa u Tynrïang ha kata kaba phi pan, dei hangta kan U Blei u sa pyni bad u sa leh kam ba lyngba ka jingduwai jong phi. Bad dei hangta ngin sa ïoh mad shibun ki jinglaitluid, ngin sa ïoh mad shibun ki jingsting, shibun ki jingpynjem. Kita ki bor jong Soitan baroh kiba u pyrshang ban wan, kin sa duh bor lut, kin sa ïap troiñ lut. Lada ki wan ma kane ban leh donbor ba khatduh ki ba jia, kin ym lah ban leh donbor. Namar balei? Namar mynta ngi la khlaiñ, ngi la equip lade da kaei? Da ka bor jong ka jingduwai. Bad dei hangta kan ka don ka jingthikna ba ngin ïohi ki kam ba ki jong U Blei.